Hakini kisingi bat kita yo ki baladap la saki ya kejingmi ki babun ki kanhon om tang hakani ka jela hanre ki bana ki weiru ki jela ban persya halo karai ka bana kalyang katanat ka kampo yeng kari kalasyem kata ban menjur ki kandon ni ki rules ka Citizenship Amendment Act CEA arjar kat kandai na kalyang ka kanhon ki Samla Pule ka North Eastern Hill University NEHU ki padan hapo ka Shatri ka North Eastern Hill University Student Union NEHU su hapo ka jilam general secretary Samla ban penbiang buriang hak santrik yang arjar pusau kilaimi ban pen I ya kadak ban persya juri ya kaneka ak dak ba Thang ikot kendon ka CEA nalor ka jing Thang Tyngshop Narendra bat Amit Shah harengkat ka jing perta ya ka sur penrem Narendra down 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 Amit Shah down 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 CEA down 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 illegal immigrants go back go back go back illegal immigrants go back go back go back RSS down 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 WHP down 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 BJP down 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 CA down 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 BJP down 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 CA down down. As a symbol of protest, we burn this. Amit Shah and Modi, Northeast is not a refugee camp. We condemn CA down down CA down down CA. We condemn CA. We condemn CA down down CA down down CA down down CA. Northeastern State condemn CA. Northeastern State condemn CA down down CA down down CA. Ni hani di tong ritpat. Te lada kani ka bel ka trikam. Te kinong bangla kinwan ka bumut ni te gila ja no mar ngilong tong oberitpat. Bat kumju ru mo ngi condemn ya kani ka VHP ka particular ya ka kam ka baja ha isyamati. Te nakaliang kanusu kan don ringkat bet bat kinu ki seng bhalang ki bayang banyele nam takari ka jai bendrio. Te ngi condemn ya ka jingle jong ka VHP baka pha ka shiti sha ka president. Nakaliang kanusu ngi condemn ya ka namar ba ka tuklar ya ka ka ba ki try muluk kile. Te ini di program ibarat te nani syakmat nginang penyak cisu program kiba ngin persya ya kani ka bill kani ka CEA bill ka bawanra da ka sarkar kami ka ban eurotnyo yangi jat benri urit pat te nakaliang kanusu sa sisian ngi wanra ani ka statement bangin don ringkat be bat kanu ka seng bahalang ka bayale namanta kari ba ka jat benri bat ngi condemn tingye ya ka VHP ka particular ya ka jingja isyamati. Kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jung ni mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon
ka verification jong khao kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khao ไม่กรุกมบันบุยกีบกรุกมเช็ดปัดกะละบันเพร om dei khon om dan jinga pher la da de ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khao ba fi thien kum chu ru la shet ya un ne u khao โอกุมตา te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi ha to dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya un ne โอ้ยไม่พิกเรนยกบดีสิชา Lawan Ra Shapi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya